Om ka Spain, om ka England, lane ka Portugal. Hendrai satang ka wekari, kala ban khanglad ya ka Fran. Ha kane ka World Cup arja arpundriu, ong ugeri Neville. Kubla ya pi ke parlok, ki baju sngotanat ban sngap ya kane ka kubor ha kane ka channel. Barlada pidang thamai, sngau ba ban subscribe ya kane ka channel. Knang ba pinyo ya ka kubor, ka ba manla ka sngi. Kumba baro kitip, baka Fran, kadai ka way ka ri ka klain bor ba, ha kane ka FIFA World Cup arjar arpundriu. Hapo ka jingalam jong udidar disham, kum ukus jong ka Fran. Kabalapan iya ka jinglekai ka ba itanat ba, bat ka jinglekai ka ba klain bor ba. Ha kane ka lempung jong ka World Cup arja arpundriu. Ha ka ba ka Fran, kalap teng ban kruit da ka ba jam, ban penlim ya ka Sweden, dalai la not call. Ha ka round of 32, ha ka mid sni ba ar. U kalian Mbappe, ula tep sa arkol, kabalapan long ya u. Banyo hadu ndriu kol, ha kane ka World Cup arja arpundriu. Kadba u Bradley Varkola, ula tep ya ka waypat ka kol. Ha ka jinglekai Persha ya ka Sweden, ha ka round of 32, ha New Jersey. Ka kenhun ya lekai jong ka Rifran, kalala ban penlim suk. Ya kiri ki ba ya lekai Persha batka, ha ka group stage. Dak ba job ya ka Senegal, hadu laila iwe kol, ya ka Iraq laila not kol. Bat ya ka Norway da saula iwe kol. Shua bakan sa penlim ya ka Sweden, ha ka round of 32. Ha ka wat ka babot kata, ha ka round 16. Ka kenhun ya lekai jong ka Rifran, kan saya kendu ya ka Paraguay kabadai ka ri kabala penklem no ya ka Germany ha ka round 32. Hendrai bun ki pajba ki week football ki kmilenti baka Fran kan sa penlim biang da ka basuk ya ka Paraguay namar ka Fran kadai ka ri ka baklan bortam ha ka ne ka FIFA World Cup arjar arpun reo. Kumta nakaleng urang lekai barim jongkari England batkumju nak klub Manchester United ugedi Neville. Uong batang ka Argentina kabala ban yakun Persha ya ka Fran namar ka jinglong ka jingya teli ka jingya kun doyap bat ka jing shampang jongki ugeri Neville habakren lingba hakilat pathai kubor ulapan pau dakaba uong bakadon tangka way ka kanun lane ka way kari kabanga yo i bakala ban khanglad ya ka Fran menta banyo khore kan namladu haka World Cup arja arpondriu kalong daitang kari Argentina namar ka jinglong ka jingat teli jongki ka jing slur bat ka jing start ka jingile kai bat ka sap yale kai jongki ngadang kmilenti ba lese ka England ka Spain lane ka Portugal kinang kiu ha ka jingile kai banwan Andre hadu menta umpadon ka no kaban poi syaka kerdan jongka Fran laong ugeri Neville lingba ha ka ITV ugeri Neville ula brabru jakabong kalanti kadang jingai Hendrai haba Peit ya ka Fran menta pisngeu balada kimra ya ka World Cup kan long ka jingdunong yalade namar ki pajbari wi football ki yoi baka Fran kadai ka ri ka baklanbor bat ka badon kam shakmat banya baro ki weipat kiri hakane ka World Cup arjar arpondreo haba kren shapang ki ranglekai ba shakmat jongkar Rifran kabakan top ya ukelen Mbappe Bradley Barcola Ousmane Dembele bat Michael Olise Gary Nesbili Wong kine ki saungut ki ranglekai ba shakmat jongkar Rifran kin penjin jar yakino ki ranglekai abin ban khanglad yaki hakane ka World Cup arja arpondriu ngasiam jinge ban mut kumno anla ban pensange yaki ki don hak kerdan ka ba kham shaklidu ban yaki wepa lapen kut Gary Neville kadba wepat uranglekai barim jongkari England ubdairu uranglekai bapau mensua nak klub Arsenal uyanrai ulaong balada ka Fran kapteng ban yalekai kumne kiwei ki kenhun kin shifting ban yakun Persha yaka hakane karukom yalekai kiri kum ka Spain lane ka Portugal kan shifting ban yakun Persha yaka Fran ban yakaba ka Fran kan shifting yaki lada omdon ka jingbakla ka bakraw na ka Fran ngamyo i kano ka bala ban khanglad yaki banra yaka FIFA World Cup jong tau snem arjar arpondriu laong uyan rai tengin sapet ki ai kita kiri ki bala ban khanglad yaka Fran ban yokur kan namladu hakane ka World Cup arjar arpondriu bat hato ka Fran kadang yai peteng nem ban yokur kan namjob hadu ban yokur sindon yakan namladu hakane ka World Cup arjar arpondriu te parlok tang kine ki kubor ngangai be plaseng tu ngin sekendu hakwi pat ka video kublei shibon